Bah J.D. Rymbai, Myntri Rangbah Lamphang ka jylla bad MLA barim ka Jirang Constituency, u la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka step jong ka 21 tarik Ïaïong ha la ka jong ka ïing sah kaba don ha Mawlai. U Bah J.D. Rymbai u la khlad noh ha ka rta ba 87 snem bad u la ïeh noh shadien ïa ka kurim bad san ngut ki khun, lai ngut ki khun kynthei bad ar ngut ki khun shynrang. Katkum ka jingïathuh u khun pyrsa ba u Bah J.D. Rymbai u la don hapdeng ka met bym koit bym khiah mynta la katto katne bnai, bad hapdeng ka jingnoh ka met u la khlad noh ha ka step jong ka sngi Palei. Ïa ka met ba sah jong u Bah J.D. Rymbai yn tep don burom ha ka 23 tarik ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Phutmuri ha ka por 2 baje nohphai sngi. Kum ban pynkynmaw hangne ba u Bah J.D. Rymbai u dei u nonghikai skul, bad hadien ba u la ïeh noh ïa ka kam hikai skul, u la rung noh sha ka kam politics, bad ha u snem 1983 u la sdang ban ïakhun ïa ka election, bad ha utei u snem u khlem jop bad sdang biang ban ïakhun ha u snem 1988, bad u la shah jied kum u MLA ka Jirang Constituency bad ter ter haduh u snem 2008. Haduh mynta hi don 87 snem ka bnai. Te tip katba tip, khyndiat soi ha ko kuni te tip hai. Ko te long high school. Hadien ba i la resign na ka high school. 82 i resign. 83 i contest election na ko Jirang. Tang i rem 83. Te hadien nangta ha u snem 88 i sa contest biang, i sa jop ha u snem 88. Naduh u snem 88 ter ter haduh u 2008 wa haduh i le. Haduh 2000. Te i sa sah ïa no. Te la ban bun tylli ki post, kum minister ki la ban, kum speaker ki la ban, bad haduh ka dang kum chief minister ki la ban ha u snem 2006. Ki khun don san ngut, ar ki shynrang, lai ki kynthei.